ka poppersha ya ka hukum baar nangda nagabinda ka jing don kam shimet ladangi pindon kam bakala ya ka jingit lesengi tok ya kiwei lesengi pinja burom ya lade nagabinda ka jimmen doi shimet kalong gapop lese baro ki bru ki tip ngalong katolik ngalong kristan kenre ki kam jonga kam ya de dur bat ka jingkot kristan lese pilong kristan balong basuni utam hapadeng kasnong ka hapadeng ki bru ha kasnong ka tao jombi ha ki kam ki jam jombi ha ka jakat tre jombi lese kita ki bru ki lingo ha ka ba pediapi uni ulong kristan kane kalong kristan kenre kane kalong ka ba ningkong tamban le ki kam seniyo uni ulong ba ningkong tamban le ka seniyo uni ulong ba ningkong tamban pan bam kolop corruption buon ki kristan kilong ki ba ningkong ban le corruption haki office ba fair ba ladang ilong kumne kalong ka pop percaya ka hukum baar hallelujah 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 nangda don bon ki beriu haka jingim haka kor jongki ki pinjab romo bele kamda me kane ka bayade bar ki kun samla bon sin habapi wan jingya seng habapi le jingya seng pijit ya ka jimpong ka ba klema kor bon sin lada pidon kane ka jinglong happy bapong ya ki jain klema kor kamdam lele habapi le kano ka jingya seng mas bakoid Pideben buziar, pideben pla, namar lemba jonga ngalapin shoy burngur, lemba kaneka jain pong kalem akor jonga sumarba, namar ngide ban pong yaka jain babatam habangi wansha kamas bakui. Tenteng habangi late mas don kikinna kikitia na ka jingdia ki pong da kaju ka jain ka baklem akor ka batingit Bad ki wan bay shayimane dangabinda bonngod kayimane ngalaban late kano ka dur pideben bu ya ka jain badonakor bakoy badonga standard banwan shaka jingya seng pideban don ka jain babu kerpang banwan jingya seng banwan mas so tu ni namarangi katkum ka rukom ngi ped ngi shimmenda ha ka mas bakuit katkum ka rukom ngi peni ya ka kor ka burom ka peniru hadu katno ngi idia